khlem ka jingsneng ka jingkraw, khamtam ha kine ki sngi kiba mynta. Ka pyrthei kan ai ha ki khun ki kti ki jong ngi tang ïa kiei kiei ki jingpynbyrngia. Nga shu kwah ban sngewthuh na phi pat shimet, kaei ka jingsngewthuh ka jong phi haba ngi kren shaphang ka jinglong rangbah jong u Khasi bad ban long noh ïa ka longrynïeng jong u samla ne u samla rangbah Khasi ha ka jaitbynriew ka jong ngi? Te namar kata u rangbah un hap ban sngewthuh kaei ka kamram ka jong u. Um dei ban pyrshang ban ïaid lait na kane ka jingkitkhlieh. Phi, nga i ba ha kane ka pateng mynta, ha kane ka juk ka jong ngi, ba ki samla jong ngi, ki samla rangbah ki sdang ban shim ïa kata ka bynta, ban shim khia ïa kata ka bynta jong ka jinglong rangbah. Phi i ka jingïapher ha ka por ba ngi dang khynnah ma ngi bad mynta. Mynta ma ngi ki kpa ngi leit buh skul ïa ki khun. Phin ym kham i mynshuwa ba u kpa un leit buh skul ïa u khun ha ka por jong ngi. Te kata ka dei ka jingkylla kaba phi hap ban notice, phi hap ban peit. Mynshuwa phi i u dkhar, dei tang u dkhar ba leit buh skul ïa u khun. Mo, u kpa uba leit buh skul, leit shaw skul ïa u khun. Hynrei mynta ki kpa Khasi bun bah. Te ka dei kane kaba ngi donkam ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Te hynrei teng teng lada ngi leh sting, mo, ka don ka rukom pyrkhat sting ka jong u rangbah. Ka kamram jong nga ka dei tang katto. Te ka don ka jingma ïa ka jaitbynriew. Lada u kpa u shim tang ïa ka bynta ban shu pyndap pisa ïa ka jingdonkam ki khun, lait nangta kam dei shuh ka bynta jong nga. Te nga sngew ka dei kaba bakla. U rangbah u dei ban shim ïa ka kam rangbah. Phi, nga kwah ban ong kein, lada baroh ki rangbah ha ka ri Khasi, ki shynrang Khasi jong ngi, ki shim ïa ka bynta ban long rangbah. Mut haba ong rangbah phi, phi pynïaid ïa ka kam, mo? Phi synshar ïa ka ïing ka sem. Ha? Haba phi synshar ïa ka ïing ka sem, phi synshar ïa ki khun ki kti. Khamtam kane ka jia bha ha shnong kyndong. Shnong kyndong u kpa kham ñiar ba u kpa un sneng un kraw ïa ki khun. Ïa kane ka jinglong tynrai ha u briew, ha u khynnah ba un tieng ïa u kpa, la ba suk da u nongbuh nongthaw ba kan don. U khyllung khynnah un ym tieng ïa ka kmie, un tieng beit ïa u kpa. Te tang nangta phi la sngewthuh ka tynrai phi. Te lada u kpa um leh hok ïa kata ka bynta kaba u dei ban leh, kaba U Blei u la bsut ha ka jingim ka jong u ba une u khun un sheptieng ïa u kpa, utai u khun un bakla ka lynti. Namar utai ka kmie kan ym lah ban pynïaid ïa utai u khun. Namar kam don te ka jingsheptieng kaba U Blei u bsut ha u khun ïa ka kmie, hynrei u bsut ïa u khun ha u kpa ba un sheptieng tang ïa u kpa. Te lada u kpa u pynïaid ïa ka ïing ka sem, u synshar ïa ka ïing ka sem, u ai por ban sneng ban kraw ïa ki khun, u don ka jingsngewthuh jingmut bad ka kmie ki khun, u tei ïa ka longïing longsem, te ngin ïoh ïa ki longïing longsem kiba khlaiñ. Te kumba long mynta ha ka jaitbynriew jong ngi, ki tlot ki longïing longsem, ki synjor ki longïing longsem. Ka jinglong kmie long kpa ka duna lane ka parenting ka duna bha ha kine ki sngi. Te dei na kata daw ngi i ba ki jot ki khun samla ki jong ngi. Phi, ka synjor te ka longïing longsem, ki lyngkrang ki khun samla jong ngi. Ki khun samla lehse kim don kata ka jingsngewjuh ha ïing ha sem, mo. Kin hap ban mih shabar, ban wad, ban pynsngewtynnat ïalade bad ki lok ki jor ki jong ki. Te hynrei lada phi synshar ïa ka ïing ka sem da ka jingstad, phi pyndonkam ïa kata ka iktiar ba U Blei u la bsut ha ka, mo, ha ka jingim jong phi ba u khun un sheptieng ïa kata. Ryngkat bad ka jingstad ka jingshemphang, phi wanrah ka jingsngewjan, ka jingïajan hapdeng u kpa ka kmie bad ki khun. Te haba ka don kane ka jingjan bunsien hapdeng ki kpa ka kmie bad ki khun, ka wanrah ïa ka jingtylli jong ka longïing longsem. Bad haba ka wan ka jingtylli ka longïing longsem ka khlaiñ, ka ïadei jingmut, ka ïahap jingmut. Te haba ka don ka jingïadei jingmut ne, wat u kpa ruh u sngewtynnat ban poi ïing kloi ban ïakynduh noh bad ka kmie ki khun bad ki khun, bad ki khun ruh ki sngewtynnat ban poi ïing kloi ban ïashong bad i mei i pa, ban ïathuh khana, ban ïakren ïa kiei kiei ki bynta kiba dei ban ïakren. Te nga sngew kata ka dei ka bynta kaba u rangbah u hap ban pyndonkam, ban ïoh pat sa shisien ïa ka longïing longsem kaba khlaiñ, ban ïoh pat sa shisien ïa kata ka kyrdan, mo, jong ka jinglong rangbah kaba pura hapdeng ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Te bad nga ngeit ba lada uta u rangbah u pyndonkam, u sngewthuh ban pyndonkam, ngam ngeit ba kan bakla kata ka longïing longsem. Namar ïa ki khynnah hi phi hap ban hikai naduh ba ki dang rit. Bad u ban kham lah ban pynbeit ïa ka jingkynriang jong u khynnah u dei u kpa, u dei u rangbah ba U Blei u la buh. Ka kmie ka donkam beit tang ban ai ka kti kamon kti kadiang ïa u kpa. Ka kmie ka dei tang ban shu pyntip, mo, ïa kiei kiei ki jinglong kiba shongpher, kiba kynriang jong ki khun u kpa, ka jingïatreilang. Phin ïoh ïa ki khun ki kti kiba, mo, ïoh ïa ka jingsneng ka jingkraw, kiban sngewthuh kein ïa kita ki jingkordor jong ka jingsneng ka jingkraw. Namar khlem ka jingsneng ka jingkraw, khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, ka pyrthei kan ai ha ki khun ki kti ki jong ngi tang ïa kiei kiei ki jingpynbyrngia, ki jingsniew, ki jingpynsngewbha, kaba ki khun ki kti jong ngi lada ngim hikai ïa ki, lehse kan ïalam sha kiei kiei kiba sniew. Te nga sngew dei ban ong ba u shynrang, u rangbah Khasi u dei ban shim ïa ka bynta jong u rangbah kaba U Blei u la mang na ka bynta jong u.